bat kumju ro ya ka ri bat ka jat pen ri ro koi ngawan hang ye ban pen itho ye la di ngadai kong sweetie nang te na ngijut khot yet kong sweetie henre yanga la tip kerteng labu kerteng de image nga is sweet Beconia lingdo tron ngadai nang te na po laimer lingka nga song nga sa hang te hi ngadon ru ka yin wai ka ba nga song hang ya po lai khra habang nga trekam ngadon po lai khra ti nang ta pre ime I jonga idang don hang te ha po laimer lingka hi ki bahyen ki bahasam jonga ki don not hang te bat ngawan hang ne khma jong phi nga kwa ban ai khublei ya phi baro na benta ka jingkar san lem jong phi ki pat ba na benta ka jingle jonga sithi support Thailand ha ke event ka bangala ban contest yala di kum ka Mrs Tourism Pagent 2022 bat ngala yo ya ka ne ka nam ambassador for queen ha ka te ka sngi ka ha ka artrik jong October unia ubna mentahi ti nga so ngo yo play ning kong e bat nga so ngo ru ya ka sarkar ka long ka jingkar san yanga nga tharai badai na ka jingkar san jong phi iwei pe iwei ki bahayeng bahasam ki jonga kari ka jat pen riu ka jonga bat kumju ru ya phi ka sarkar ka bakar san lem yanga ya ka thi ka jinglet ka jonga ka bangawan ra ya ka ne ka jingjok ti ngamdo ni esho ban kren lat na kita hi ki kentian henrei nga ai ngo yu blai bat na duai ru ban nang ni sakhmat u blai unang kersan ha ki kam ki jam ki jonga ki ba nga don ka jing thmu ban yarap lam ya ki wei pat ki ken thai bat ya ka jat pen riu hi baro ko wei bat kum ju ru la thong yanga kum ka ambassador ti nga hap ban trei ru iki kam ki ba la thmu da ka the ka production ka mega star production ka ba la pen ya ka the ka event hang thi ti nga so ngo shibun sakawai pat kalong ya ka society ga jonga ka ba ngala ju trei nadu kisngi ki baladap nga tharai phi ya kan ma baro ya ka tu ka society ke ba ni play hang thi ha po Shillong club kata ka society kalong na benta ki laborers kata ka society kalong society for laborers and development tingila dep ban play ya kata bat ya kata ru la dei ka jing kersan jong ka sarkar ka bathmu ka bamut ya I deputy CM I sir preston tensong ila yarap shibun e yanga ha ka moral values kabalong ba ai jingmut yanga bantre ki kam ki jam haduk at kani ka kenti shwa bangan let chathiru ngada kenjo ya ka kentien shwa bangan ngada kentu kata ka kentien jonga banga kwa ya ka jingyarap ka jong I te ikloi ban yarap yanga ban pen I lam ha ka nu kalenti banga dei ban yat bat ha ka nu kalenti ka ba ngadei ban sngo tho kat kum ka jinglong ka kenthai jong ka ne kari tinga so ngo ya ublai ba don kum kini ki jat beriau ki hapo kari ka jong ni ki bapen ilam ya kata ka lawe jong ki kinthai tinga so ngo shibun habang itrai kam ya kani ka society ru kawan ra yang nga sisai ka jingjob namar ba don kum kini ki beriau ki bakersan lam yangi tika jingle jonga shathi sapo mega star support Thailand kani ka de ka invitation ka bang ngayo nang tinapo mega star production but kani ka de ka jingkhot jong ki yanga ti ngala let ban hoot ka dei ka man su bha jonga ban join ya ka ne ka event ya ka ne ka pageant namar ngam don e ka ta ngam dei hapo ka pageantry ngam pa ju ya tru ya ka ne ka lenti jong ka pageantry henrei kat kum ka jing trei kam jonga nga shukwa ba ngan la ba ngan trei ki kam ki ba la ban yarap la mi ki wei pat ki rep kan thei na ka ta ka taw ngat join ya ka ne ka pageantry ka jing kersan jong ki wei kani ka pat ka dei ka certificate ka banga yo nang thie banga join ya ka ne ka interview ka close door interview ki don shi bon ki experience ki jonga ki banga la yo ba ki jing ya lenti hot ki long ki dei ki ba e bat ki ba jinjar shi ka ta e namar ka dei ka lenti ka ba jingai ki don shi bon e what la ka dei ha ka financial but kum ju ru what la ka long ha ka jing tip ka jing tip la ne ka nu ka experience namar ka de ka sien ka baning kong yanga henrei nga so ngo yu blai shisha baula ai shisha ka ta kalenti yanga bangan la ban poi hadu ka ne ka
bangan yo pat ya kani ka crown ka bangan yo ya kani ko burom ka ba ublei ula penikop yang ti kani ka dei ka banga yo menta ka banga kwa ban ya shelang bat phi ka ri baro ko wei khnang ba ngin yo ban kin tiu lang ya ka ri ba ka zat ban riu ka jongi kumju ngania thu ya phi shibon ki bam tep yangi ha leng satlak ka per thai ngai kandu ki breu ki balai po jai kumna po South Africa nang ta pade na po Philippines nang ta na Egypt nang ta na baro ki wei pat kiri jong kani ka per thai hinrei umdon ba ithu ya kata ka Meghalaya nganda ya keren ya kata ka Meghalaya umdon batep ngasut ki shutep yang banga de ka nong India baro ki breu ki sotanat banle namaste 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 hinrei ngim dei ki nong India ngim dei pada kita ki breu ki ba pendan kam tang ya kan namaste ni pendan kam ya ka ka bangi ai da kwai ban padang sngop ha bat ngapen I ya ka taru hakpo ka tourism video jonga phila ban pet na po ka Facebook ka YouTube Shapang kani ka megastar ka ba la pelong ya ketu ke event ka ba dei Mrs Tourism 2022 ha ka artrek ka dei ka final ngala poi hang thie ha ka arpu artrek jong u August nang ta pare hau banai October ngadon ya ka final but ngala yo ru ya ini I crown da ka ba ngayo ya ini dei award crown jonga iba ngayo ya ka humanity tenga songo yo blai ka ka ba ublei ula aya nga kilong ki shisha ki ba pen pau shisha ka jat brio ka jongi namar kari ka jongi ka long kari ka ba don burom bat ka ba ka akor ka buram ka ba nginum yo shano bangin leju pinpet sakiwi pat kijat menriu ngalamat ngalayo I menta habang ya khle pat kini ki bre ba keleng satlak ka perthai kin om don ka akor ka buram kumbangi ngidon ngalayo ilot bat ngasngau thu ba ublei uthau kerpang sisayangi ya kani ka jat menriu bat ngada sngo ngo sisay ublei bo aya nga kalat kalenti bangan let ban contest ya kani ka event ngada sngo sisa ba ngan ai ka jeng khu ya phiru ka ri ber ko bat nang ne sakmat kane ka sis nam le kham tam ka banga don ya kane ka crown ka jonga bangan pendan kam hok da ka ba ngan kersan ya ki wei pat ki reu kan thai bat kum chu ka jing thu jong kane ka mega star ka long ba ngin yarap lem ya ki breu ki ba don ka jing pang cancer menta ka dei ka jing pang ka ba ki reu kan thai baro ki bangat ka dei ka breast cancer ka bangin ya kren ka ba ngim la ban sumar sanu wat ngin ya kren le hapo kari jongi ngim don kata ka lat kalenti ngim don kata ka lat kalenti ka bangin tip khambania ba kumno ngin sumar henrei ublei ukintiu yakine ki brio jongi nangni na po ri khasi bakin snahi ki dawai kan bat henrei wala ka taru menta ka de ka perthai science baki brio ki nget tang ya ki ki dawai ki ba tha ubrio te ki bon ki juklat no ikine ki kan bat ki thlang ki ba sna ba labu lupa ublei te kane ka de ka lat kalenti bangidon ka jing thumu bangen yarap lem ya ki brio ki bat pang cancer ha kane ka sisnam ka banga ngadon ya kane ka jing thumu bangan trei kane ka kam te ngakwa ban pentip lem saphi ba kinu ki bakwa ya ka jing jengmot lani kanu ka lat kalenti ban sumar ya ka cancer nila ban yarap lem ya phi bat fila ban call ya nga ha number uba ngan sa item hapo ka screen ka jonga te fin sala ban hakikot khubor ki jonga ru bangan sa ai kot khubor ru bat fila ban contact ya nga khnang ba ngan la ban yarap lem ya kini ki breu na mangidon shibun ki doctors ngidon shibun ru kin nong yarap te kaba khaddo pat na songo pat nga aingo kerpang ya isa preston tensong ibalong shisha inong yarap ya ka jing em ka jonga bat kum chu ru yang ki wei pat ki reu kan thai ngan ya thu ya phi na pedeng jong ngamde ka breu ka ba don ka vote ru support ka constituency jong I ngadon ka vote hapo million constituency henrei ikloi ban yarap yang ati nganget ba ki wei ru kat nu ba ki wei ru kin yo ka jing yarap na I tenga so mo shibun ban ai ngo ya phi ba ro lang khublei shibun